proverb ka ba arab khandai ka dekat ka ba ar ka ong habau bahok udon hakabor sensiat when the righteous is in authority habau bahok udon hakabor kibriu kisat kemen rei habau boman nu sensiat kibriu kelan yar la ni ki ut kiam ti ka ni kalong ka jing sisa ka ba krau kai ka ba ngangayu i kalong ba lada kibriu ke jong blai kuma phila ong kiyo ia ka ban don hakabor ban sensiar ban pej ia kari kuma pelajar kerteng kirang ba snong ningalawanong ki MDC ki MLA ki MP lani ki president ngalawanong kuma galong hakapor ka ba mensua kuma pelajar kerteng haka Old Testament hakapor kitu kinong bisyar le mong ni pej ia ka Bible na kitab nong bisyar kinong ya tu lepan jong blai kinong sensiar te kai ka mangi galong bakari kadap de ka jing suk de ka jing kemen kaya da kadon ka jing yada na kiriu baman kiba mud pen sniu pen jot lang bagabor yang syaitan